Sa isin ba ni kapor ka mabenta? Ay kublay via kerteng ke jong Jesus Christ. Kadap lagi Jesus ngo yublay. Ya ga ba pinanglaban yo sngo ni kubor ka ni kapor. Ay ngo ublay pinanglaban ring men sim pinanglaban im. Ban yo sngo biang sa isin. Ya ga ni kubor. Ya ga ba pinangdan ro ka ni pertai ban yo ban shagri ublay. Ban saki ya ga kerteng ke jong ay ngo yublay. Pu ay nga ni gisni. Ya ga bangan yo ban ya kren biang sa isin. Naga ni ktien ka bang ka bathiang. Naga ni ktien ka ba ajing kmen ka ba ajing shat kmen. Ya ga jim ka jong aga ni ktien siya ka bathiang. Bat ka ba kam thiang ban ya ka rong hap. Hagishin tur ka jong ong ktien ka jong blay. Shisang ya ngo iblay. Pa fi snap ni ktien pen pendap ita ki snir ki bagan jam sim. Ya ka ka kpo ka jongphi. Ka kpo ka bagan jam sim. Daga ni ktien ka ba im. Ka ba aibor ka ni ktien ka ba shisha ka jong blay. Barang ni kapor em ngakwa ban kren nagani ka khot ya ka ba ngi ala lendet ngathrai nagasam ka blai punyo ka khot basaw kong to Pynsngewbha ya la diru U Trai ti un a me ka jinkwa ka don ka jome abang apusan ni ka khot em to Pynsngewbha ya la diru U Trai ka kata ka ba ngila ban Pynsngewbha U Trai fi abang ti ya ka ktien ke jong blay ya bang wat na ka ktien ke jong blay plengu blay am Pynsngewbha ya ka bangile la da gani dai gani ne dai ka tai ne gano gano handai plengu Pynsngewbha ya ni ko wei Hebrew la nong ka ba khat wei khat ban riu ko ong klem ka jinget nimla ban Pynsngewbha yu blay fite bu play am Pynsngewbha gi la dang i don ya ka jinget la dang i don ya ka jinget Babun sin ke jim jong brio buan ki eryong buan ki jing pen ki ka jingim u brio usmo artatien lada upang teng tengem lada ka dawai kamla ban yarap u brio la ting usmo wi ba un yap habuan ki jing pen ki agi ying sem ha ki jing trai jing kta ha ka long ying ka long sem ke jing dei ke jing ya mo kata ka relationship ha ba ki dei bat ki te jong ka jingim lada u brio am u ya kendo ke jing am lada u ap kat tu kat ni em ladai I kambah kalong kum ju iskum ju em la persang de kum ni la persang de kum tayam henry kalong kum ju iskum ju I kambah kanang ima I kambah kanang jur nang jur brio em artatien kawan ru ka chi ship tin kawan ru shisha kata ka mensim ani tip yo yap mo tip yo jot mo tip yo du mo teng ka du no ka jinget tading tangan ni ka sam ka balai punyo ka khot basaw kong to Pynsngewbha yala diru ai U Trai ka jing Pynsngewbha ka jongi haladi em ka di kata ka banginget U Trai ka banginget U Trai udai ubala baro U Trai ubala baro U Trai ubatip yegi eki baro U Trai ubam jukela U Trai ubam julam ler U Trai ubadon kebor baraba ukren kas sur ka jumu kala ban pen ki eki baro berkata ka sur ka juam kadai kani ka ktien ka jong blay baraba ngi puli ni ka ktien ka jong blay ngi snow ya ni ka ktien kani ka sur ka jong blay am kani ka sur ka jong blay kala ban leyu to kan puli kani ka poroma kasam ka ba arp hundai kani ka khot ka balai ka ngom ni ka ktien sawa U Trai halor ki ublay ka buram uriu perthat U Trai ken halor bon ki ka ktien sawa U Trai ka long ka badon bor ka ktien sawa U Trai ka dap da ka buram sim ka ktien sawa U Trai ka pen ken yagi ding kadar shisha ken U Trai upen ken lengkot lengkai yagi ding kedar u Lebanon ka khat ban nyoda ka ong ka ktien sawa U Trai ka pia yagi tlit ding ka ktien sawa U Trai ka pen ki ya ka klau U Trai upen ki ya ka klau kadesh khot khandai kong ka ktien sawa U Trai ka pen kakun yagi skai bat ka pen kedau yagi klau bat ha ka temple jang ka baro ka ong ka buram pi haba ka don ka ktien sawa U Trai haba ni puli ka ka ktien bat nginget ka ka ktien ka don ka jing sawa dan ka ktien
But habagani ktien ke sawa ke babel ke ong, haba sawa halor kidon ki ba ngidi banyat leng ba kadon ke bakakat. Henry kadon ke ka bangidi banyat leng ba kani ke ka habangi pa gi kon Israel bagidi banyat leng ba keduriau. Ubleu kat ke keduriau. Habangi pa yu Petros bude banyat na keduriau utrai pen ta keduriau. Haba sawa ke ktien ke jong blayam. Keduriau kalaban kat, keduriau kalaban Ikumba kata keduriau ke buya Petros kolong siang ke dubilat. Ujisu ya ke keduriau. Empat juta nuno beriau balaban ya ka Kamdan kata kaan jaga sains ka balaban define ya kata ne ka balaban batai kumno ubriau unya ya ka Ubriau belum solid unya ya ka liquid. Henry abo blay ya ka tin sawa utrai ka sawa halor ki ka Karon ka ka kat no ungifi. Ublay ka buram uriu pertat. Habo blay Ukren riu pertat. Tadi the donkey bor baman gidon gi bor soitan gidon gi bor juga jingdum haba blay Ukren riu pertat dan. Kitip bun sin haba riu pertat ki ing gi TV gi ing gi electronics. Agwa banong ifi ka bor jung soitan gan ing. Lada blay Ukren riu pertat. Ban short circuit ban peningkong ya ka motherboard let's say jong soitan. Tadi na ko abanong ifi haba blay usawa. Pagkaktiin ka jong blay kasawa. Kano kabaw soitan umut ban taudur tausya ka jingim ka jongphi. Kita barok kin short circuit. Kita kin ingkong kin mitram tathoy. Take kumba tero pertat. Haba slap. Haba tero pertat. Kitiar ki ingkong. Mga ko abanong ifi kini kasngi. Soitan ute ifi udan connection bat phi. Kini ka connection kawan ka pertat jong blay. Tim! Ingkong lut. Kabor jong baman barok. Pagkababel kaong. Kaktin sawa utrai. Kalong kabadon bo, kaktin sawa utrai kadap. Daga buram si mabo blay ukran ni kaktin. Berfingat yang ni kaktin fingat fini ka buram ke jong blay. Ya kata ka buram si maga jingim ke jong phi. Ba fini bala kentiu ya phi. Ba fini shisha. Ya kata ka bor. Ya ka bo blay ulay ke jingim jong phi. Bagi ksoi kini tu playing fide show si Fide show lengdo jong blay. Fini bagi khosiu kindam krup. Barok gitlik in pla. Pini bagi ksut yap dam krop. Habo ktien sawa jong trai ke kren. Dem hapi puli ni ke ktien fi ngeit ni ke ktien ke sawa ni ke ktien. Kani ke ktien ke sawa. Ba ka dap daga buram sim. Tadi dan kwa banong ifi ni ke sngi. Ke ktien blai ke sawa ke pen ken ni geding kedar. Geding kedar men shwama ki ong ba hapo Lebanon bon ba geding kedar. Geding kedar geding am ki bahaya. Geding ki scam. Geding ki remdor. Ani mla ban penkelon daga eryong mla penkelon daga no daga erngit kidi ki beremdor kidi ki scam ki internet lesi ngakwa banong ifi usoitan ula banong tau ding kedar ubala tung scam ga jim jongfi lesi binon daga jingpang mo ki ba her pateng ya ga ba ki doktor ki ong gane ga jingpang her pateng ne kai ki ba long ga ying jongfi ki long mi dagi jing her pateng sudama Perfimla ban kedia kita. Fimla ban penkenya kita. Kawan her peteng. Henry apu yo snow ni ke ktien sama ge jong blay. Pinget age ni ke ktien. Ke Bible ke ang wat kita kiding kedar kin ken. Kin kedia. Habo yo snow ya ke ktien. Sawa ke jong trai. Kin penken lengkot lengkai ya kiding kenar ul Lebanon. Ktien sawa utrai ka pia ya ke telik ding. Pisngo ko maya ki jing tenjo ki ba me ding. Utrai ong menema la pia la makiom. Pisngo ktien sawa ha ka kat ka laban eru. Pisngo ktien ka sawa jong trai pia la ba ka ding finom England ki telik ding kem laban jlia fi marhaba don ka ktien ka jong blay. Fiat lang ba kita ki jing tenjo pisngo kum ban meding. Upia arliang ong kaktien ke jong blay. Kaktien utrai ka pia i ki telik ding. Kapen dekut ka pia kapen jot sendan. Ya kita ki ding ki jong baman ke jing jong fi. Tadau ka benong fi sngo ne kaktien sawa ke jong trai. Ngeit tu penso bahaya la deru au trai.
ti unai me ke jingkwa ke donut ke jome unai bet lada pi mon pi nget dan ke ru ke U Trai Ngewbha kali tang ta fiak ban ngai ka babel ka ong ye ta ka tin sawa U Trai ka pen kha khun ye ke skai kanon ke jing kharoi U Trai un plat ye ke jinglingki dan pleng jongphi le se vilai Nongkhryiem da ki snem la bun snem radu menta pi myok khun pi osngau ne ka ktien bat net ne ka ktien bat a vinget ne ka ktien U Trai jongi U Trai u bala ban pelong ita ka belengki kan dong lagi jong ke ying ban kan dong ke kemie jong ki khon dong ke ktien jong ble ka sam sis pa khat lai khat ba kindai U Trai u labo ke shong kai shong man ban roi bat banang kharoi bat tunang khawong trai bat tunang man bha U Trai u kwa ba ka shong kai shong man kan long shisha ka ba kharoi ka ba man bha kanang ba leng ba jong fi kin mi ki khon ki ba riu blai ki khon ki ba shakri U Trai kwa ba dong fi wa ju khon tam ju khon ri dua U Trai ne khon jonga ne ka khon ke jonga ha ba kan mi na ka sun ka ke jonga kan mi ka khon ne khon ki ban long ki shakri ki jong blaiวันกว่ามันชิวโคนมันชุกแมนมาพีนเลยอ้ายมาพิโยโคนกิตากิโคนกินลองนำตะขบุรมกันจงบลายตรายอุละมันเนกตาโอเป็นขาโคนยากิสเกย์บารูเป็นกระดาวยากิคลาวลาดากิดอนมันกันนาตะกิคลาวกับจิมกับจงฟีอุจิสุอังยากิตาวองบาลาฟิยาฮากตะกรันติคลาวอีปุเลมอยากิตาลาฟิปุเลnaga Isaiah nong basapulai ke khot ke ba kendai gong hakmi en le ki batmai men ta kan min auto finum tip ya ka kan pelong kalenti ya kri khlau fia ya ki khlau ba jo ke jim ke jongfi fia we snow kom ba fila jalenti pi snow isha kom bi nyap ter khong no U Trai un pen khot ya ka khlau pi snow kom ba pi ben jalenti un pelong kalenti hagata ka jing jalenti ke jongfi pi snow men ta pi snow don lenti ju te U Trai en thau lenti fi pingat ene ka ktien net ene ka ktien klem ke jinget mla pa so bhai ble net bo ble un pendap ye jing dan kam ke jongfi net bo ble un le ki kambah net un pendap ye ke baro ta ka jizo ko slai ke fin bam even di ke fin kup ka met jongfi what go slai wong love you watch ki ma ke jong ble ka hok ke jong ye ki bron sa ilang tam ke jim ke jong fi la fi la watch ni ke ktien jong ble fi snow ni ke ktien jong ble ba ka kranam ba ka ni ke ktien ka sawa shi sham ke jim jong fi am fi ni bo ble pendap ye ka bam ke di ke jong fi ka kup ke sem ke jong fi U Trai ka babel ka ong ka ta flipi saw ka kanai go bo ble jong al pendap no ke jing kerdo jong fi kat kum ke jing kan ri spa ke jong how crisp ha ka buram Tren ta kan dan ka ri cloud ta fin ja lenti ka cloud nga kwa manong fi U Trai pen khoi ta cloud pelong lenti fi Tren ta ngi abangi tip ke ktien ke jong ble baraka temple jong ke baro ka ong ka buram Tren ta abangi don ya ktien ke jong ble ngi don ka presence ke jong ble ya ka temple ke jong baraka ke bangi ke dai tang ka buram ke jong ble Tren ta kwa banong fi ni ke ski ktien jong ble ka krenchai ka krenchi sha da ka ba shisha to Pynsngewbha ialade ho Trai Pynsngewbha da ka ba pinget ho Trai kani ka Pynsngewbha U Trai of di iba iki kambah ke jong ble ha ka jim ke jong fi onum nget itu report ya ka bagi doktor ki ong hapi o ki doktor ki ke balong la ka ka cancer ka dai si sha kum ta tambang kwa banong ifi ke ne ke sngi pim dai ban shifting pa net ya ka report ke jong ble pa ka report ke jong jisu ka long pa ka ne ka ktien ka sawa ha do men ta ka ong ngala ka ang sheme ba me pen khia inga pi ka ang shu Trai pa ktien jong ble ka ong ba ka jim snam jisu la pen khia ingi ka ktien ke jong ble ka ong na ba nganai pa ka jing kot jing khia ifi ba ngan pen khia ifi ong Trai saka ipat ngin snow khuslai saka ipat ngin ang snow artatien pipang ong Trai ai pangani ka ktien jome kan sawa ka ktien ke jong me Trai ka sawa ka ktien ke jong ble upa ingin ka ktien ong ka sam chi spa nyod kot arpo bat upen khia yangi abani ka ktien ke jong ble kan sawa ka jingim ke jongi Tuan puli bang sa isien gani ka sam chi spa nyo gani ka kot ka arpo kong
Upa ya ktien, ba upen kia yaki, upelat yaki ru nak kata jing penjat songki. So ita na kwa penjat, pa ya ktien pen kia, pelat yafi nak jing jat. Aba ni ktien gan ya sawa. Kerana ni ktien. Aba ni ktien gan ya sawa. Daga jingai. Pingat ya ni ktien gan sawa. Si sen baka sawa ni ktien. Pini tat ik kambah jem jongphi. Tadi ta kwa aba fi ni ksngi. Aba Pynsngewbha ialade U Trai. Pingat aga ktien ga jo blai. Pingat ka Pynsngewbha yo blai am. Fini itat. Marga ni nong ka bakhatway am jong Hebrew fini ba Hebrew ki bangat. Fini ba ki Hebrew ki bangat ba fi iru ki kambah ki jong blai. Kom no bo blai ule aga jingim ki wepi way. Hallelujah. Tadi ta kwa aba fi ni ksngi. La piru pingat. Hot ya ka kerteng ga jong firu. La record habneng namar pingat. Tagad kata nget how Jesus Christ bo dai nom panem nget how Jesus bo dai tang mau bala ban lei kambah jingim jongphi shania au nget au ka jingim ka jongphi am ka susuk ai tring ta ai ba findan yo Jesus ka jingim jongphi namar findan yo Jesus ka jingim ka jongphi kan long ka ba sup polat kan long ka ba sup polat namar trai ule ki baro tang ban sungai un pen biang lut ye pi na dong shadong baru pen dap lut ye pi na dong shadong udah yuk pa ubat tip ye ke jingdan kam ke jongphi ngaju sngut tanat ye ne ge bangan keren ba kata kalong bo blai jung yu yuk pa bar kum pa usanut ta ada umla ban le ye kata ka ba pi angnot ukpa jung yu sanut ada umla ban le ada umpat poi ban pendap am ye kata ka ba pi angnot da usanut ba un le be ye kata ha ka por ga jung un le be ye kata bang kwa ban ong yi fi ne si works like ke ro tang man shungai what ship ding ke ro tang man shungai ngin dwai ne ke por ka mamata try ai ngoi me go pa ne ke kubor ga bakmen ne ke ski try ba ki kun jame go try kin nget abaki la sngo ne ke ktien ke jome kalam ga jinge imla am ba so bhai me try ai ba ni kun kin pen so bhai mar ki nget ame go try ki nget ya ke bor ga jome ki nget ya ke jingla ga jome ki nget try ya ga e ga ba memelong Kinget go try ba hame ga don ke jingim. Kinget ame go try ba ga don ke jingker ko. Kinget ame go try na me ga don ke jingso. Hame ga don ke kambah. Kinget ame go try. Kinget. Dei tang me bula an penim. Kinget de try. Tang me bula an pen kia kinget de try. Tang me shau bala ban le go kon rat ki kam ki ba pula kinget de try. Nget kong kwa no fi nget ba wat num slai. Nget fi i ga kambah ga jong blai. Fini ka kambah ka jomli Pynsngewbha ialade U Trai. Pynsngewbha nganget ki Pynsngewbha namar finget. Kanam dan ka weipat ka bala pilaan Pynsngewbha ialade lat tangane ba pinchunget be U Trai. Kaman sim ju fi ka sup, kaman sim ju fi ka command, kaman sim ju fi ka light load. Ki Pynsngewbha ialade U Trai. U Trai ai ka jingkwa ka donot jomfi. Bo nai ka jingkwa ka donot ka jomfi namar filaan nget. Ule igi ka por ke jungo. Utrai jingi udi bo biang por wat kuslai. La kan pajai mentakan sejabe. Ngatip utrai bil kia bifi. Ngatip utrai ule bi kambah ifi. Ngatip utrai ule aben icon ifi. Ngatip utrai ule aben airu to life partner ke jim ke jofi. Ngat utrai ule ke jingem ke bedap kerhai ifi. Unam pen kerdu ike ro ke jim ke jofi. Ngadwai ngade kerku ifi. Haga ni ke ski. Pa fin yat da ke jingat am da ke jingi. Pin yat da ke ba shania alut utrai. Pin i ke kambah alor ki kambah. Oh nget U Trai. Bau dei ma utang ma unong penem. But nget haga kerteng uji sungat wai. Hallelujah. Amen. But amen. Amen. Try am unang le ki kambah haga jim ke jongphi. Tadi da sungat tang man sungat. Wanam ki jimut chini shatai. Wanam pai shekaman ne shekadiang. Pai shau Jesus Christ. Pet bitang shekatin ju nget aga jingkular gi jungu. Pinyo diang lut ya ke ke bau try ulakular. Nếu try jungi ju thok ju lam ler. Kadai gi tang man sungai. Ya ka ktien ka bola kren. Ya ka ktien ka bola kular. But ya ka ka bola ban le ngai. Shania lut out da. Hallelujah. Try ku yivi ngin se sham yang le shai ka sngi ha ka bai pat ke episode jung ka ku bor step. Blake ju so lon ka pi long la ku yivi ni ka sngi. Ku slai ke eru. Sungai. Thank Jesus. Amen.
Huwag ba tayo